Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kibor Pynkheiñ District jong West Khasi Hills kilalap bagi dan katu kat ni Dukan hapo jong West Khasi Hills kibla Pynkheiñ ya ka jipatrikam ya ka odd but even number. Ubak tilingwa IASDC ka West Khasi Hills hapa kren kinoto kubor ulak kren syai lada katu ka jaka ki Pynkheiñ ya ka odd but even number kibor district kimbansi ban ai de katu ta lockdown ya katu ka jaka. Thì kawai kan kwa ban ong kawai ru kan kwa ban panwana ini wa ngilap mencem tayo badan katu kat ni ki Dukan ki ba Pynkheiñ ya ka odd even. Kito lada kito ki lada katu ka locality ki ba Pynkheiñ ya ka odd even. Ngin ban se ban hap ai da ka total lockdown ya katu ka locality. Tentang ikarpat bannya trelang ya baru khat ki nong khai ki nong bu Dukan ki snong ki tha baru bannya bot ya ki jing betha jong sarkar ha ba pen prekam ya ki odd even namar kani ka jing pen prekam ki odd even ngi hap philai hi dalam khamat kairap sibun na ka jing ya sartap ki briu kairap sibun ya ka ban pen duna ya ka jing bun briu ha ki yo pihan community spread menta ngidang khentang gawai kata hak po nang kasan yang tu ngila khen nang community spread na takdaw bangisa kontin na ya ka sinang hi berkume min sisni hiwi jaga ti nyempat song dan kam ngidang le tangka micro containment ka jingpang menta kala roi hadu kata-kata ba ngidai gonong ki ba husiar yang dia berhan singan, lararan kono jing songfer, kami kafar, lek buat cik jaka sumar, lara kilang apa, PhD ni apa, ki private doctor ni, hanong lek banyo anak ni, keluar yang kita wai, ki ban Pynkheiñ, nomor wanum up hadu banda dual air, wanum up hadu banda donkam oksigen, namar ada up hadu banda donkam oksigen. Ka jing jong brio kalaran ka jima te swa ban paisa tau pun ki pat ba ki sobha ban fikir ya lade ban yo ban wan la ki jing sumar kat ba kismo pher kangat jong ki